Namarka jingyo iya ka jingdon kam jongwe ka longyeng hang shnong saj sning Haribhoi district iya ka ying ban syong ban sa hakar kom ka badai kumbai long lang kiwe ki para shnong para thau ban yo ri tngen naw slap ka sngi bat ka eryong erngit bat ban yo iya ki jingeda na kanu ka jinglang shop ki bor ka maryang ka kanuhun ki nong hikai school lower primary ka jela ka balatip kum ka all primary school teachers association mendak sngi kila IT ya ka ying ka bagila de ban pensina sya ka kong Elbina Marbanyang la ban kado khndiat ba ka jingjit ya ka ne ka long ying ka de hadin ka jingpej bania ya ka jingwan ra jong ki paradekhot na sting unit ya ki pratli ki long ying ki ba mat shisha ya ka jingjinjar namar ka jingban ka jingdok ba hadin ka jingyamir jingmut ka basani bha ka kanuhun galajit ya ka ying jong ka kong Elbina Marbanyang ka baladan saungut ki khun kaba kadai ka riu kuntai kaba kit marwai ya ka ying ka sem kaba dan kpashu la ro banong manalor ka jingte ya ki 4000 tali ki jabing ban tip ya ka start kanang kini ki nong hikai ki la shimru ya kini ki sinjam ha ka sin ka ban ningkong ban lumlang ka wai ki jingmot ban te ya ka ying na ka mentai ki ba don kam ya ka jingyarap bat ki ba dan lat shu dak kumui pat ka jingai ti ya kene ka ying ka deiru ha ka sngi ka bagin ki nohi kai ki la panlong ya ka jinge kendu ka ba shisin chisnam bat ha kene ka jaka ka bala panlong ya ka jinge kendu la wanra ya ka report jong ka jinglut jing sep ha ka ba ka jinglut ban chana ya ka ying ka la poi hidu sanlak khandai pulai hajar khandai spa san phau tengka nalor ka ying ka bala scam bha ka bala deb ban panchana kene ka kunhun ka la panthit ru ya artli gisnyang artli gi jingtia ki shuki sofa ki jan perda kitiar kiba pendon kam man lagasngi nadu kiba red hadu kiba he kiba kentu beru ki kitiar shet jing shet bat kiwe kiba la banong ban penlong ya ka ying ka bapura shushu ka jingmi ka pisa na ka jingya senyang jong ginong hikai ka poi saulak arpo 100,000 san spa tengka bat la ken ya ka jingmi nau senyang bat ka jing penlut ban cena ye ka ying kala bon ka jinglut ka bala palat silak tengka kum gadak jong ka jing IT ye ketika ying lakhap yo ribon na jing khang ba jong ka ying bat la IT yo shebi ying sha ka kong Elbina Marbanyang ka kong Elbina haba pediang ye ka ying ka laong pa kam syam lamut dor bakan yo ye ka ying ka bas kham bat ka bapaka kumne henry deileng ba ka kunhun jong ki no hikai ba ka saur long ka jing yo ye ka ying jong ka bakan la ban syong ban sa da ka jing sngo shngan bat la ki jong ki khun ki bala sha I khun swet hak bakal penpau ya ke jing songu ke bakrau bat shi ka dai ya ke kenhun ki no hikai school LP ke jelah kidai ki umat jong ke jing kemen bangayo ban khap yau riban na ka benta ka ying ka jong phi bo blame ker khu kherda bo blame dan kat bat phi kham tam bat ki arngut ki khon samla ki jong phi ki banang dan deng ki jing puli un down ke kan mau ban puli ka tin ka jong play bat ban duai miet bat step bat pai ki khmat shu ta kanu nu ka por ka ba phi dan kam ya ka jing yarap yu Putih lah di nong diri ang. Martip nga. Assalamualaikum. Satu dua. Kemauan ini ya. Dah. Kayak telah keluar. Kayak telah keluar hatong. Ningkong ngasoban ay mo play Dre ngas sngo da kacing ngapan pau da kacing sngo ya kaseng abstaru namar bade kaseng absta kabala ban ai kat kane ka yeng nga ka riu kon thei ka baduk ka basu kade ka ji stresh ton jong ka unit umsning ka balawan wa cha lala kishno itu Dre kilalet bon jakan Dre kimshem layo ka bakut ngayo mga Dre kade kacing ha ka jong play ken ba long bau isin yang nama ka baduk besuk ba masayo mga kay nga kersyan undon nong kersyan mga hi nga tres tom il jong kikun
ban besar ban phak skul te ki khon ngadon saungut ki khon kan thei arnut shinrang arnut Ka jing ide bat ka ni ka jing te ga jongi ya ka ni ga yeng ka bangi ong ka charity home. Ka jing sedang ka long ba hadin bangi ladep. Ban rakhi ya ka Thomas Jun ka khandri trik jong September arhajar ar pusau hapo sora te ngila no ya ka contribution ka ba bun ba hang tu te ka sulong no ba hadin bangi ladep no itu ki senyang ki jongi kasukut no tangkum ta dia ka CEC ka balong hau Disember arjar arsau i presiden jongi balong iba Tony ilawan ra ya kani ka isu ka bangin dia perkhat sani bah ya kani ka kamno senyang ka jongi bat hakta ka por i ong ba ngin pendu no ya kani ka jingno pisah ka jongi ka ba sulong le na ba teng teng daladep ai kamdan kata ka siti ban penpau tang ka jing sngongu ya ka session ka jongi ka sukut tang tu ka sngi ka baai te lawan ra pat da ka wei ka jing ai jing mut ba ha ka jaka jong ka ni yin chna no da ka yeng ka baduk bat ha bangi syong perkhat ka CEC ka bakum kata ka por ka pasat igi jing mut jing perkhat ki jongi ka long ka ba aduk kata kata kumno ka ngin la ban shna ya ka ni ka yeng ka baduk ndrei ka tim executive jongi kadai ka tim ka ba ya ai jing mut ka ba ya selok bat ka ba ya te bat da ka wei ka jing mut ru ngi le ya poi ba tong in ya manjur ya kata ka jing ai jing mut jong i presiden jongi ban te no da ka yeng ka baduk bat hadin nang tun ngi le syong ka committee ngi la constitute ya ka Thomas Jun Memorial Celebration Committee ka ba man usnem ngi penkala ya ka bat da ka por nomor ba ngila dep rai menshua ka executive ba next kanwan sya ka sning tika rai ka jongi ru kalong bangin wat bangin pelong ya ka Thomas Jun ngin snaru ka yeng ka baduk haka jaka haka ba ka ni ka Thomas Jun kan lek bat kata mentau snem kawan shani syapo ka sning tika ka Thomas Jun ban lengkot ka kam tengi IT baik dakas executive committee ke jongi ngi I board baik ya ka Thomas Celebration Committee hakaba i president jong kani ka Thomas Jun ilong i president jong ka district ka jongi Upstar nang tai secretary pat iwan barobor ide balong i secretary jong ka unit ka balong secretary jong ka Thomas Jun but i treasurer pat ilong ikong bikonya tegiadan kit khat tu bat kata ka rai kalong ba ngimdei ban suai matla ya kata ka jingyarap ka jongi ngila direct bat ngila ai ru ya secretary president bat ya kisaungut kit khat ba kin lek ban survey bat hadien ba kila survey hadu prateli ki yeng hoi na pedeng jong ta ka yeng ka ba ngisem ka dan ka wei ka yeng ka ba idan kam ba ngin ai jingyarap ken ten rei kata ka yeng pat kalong ba ki khun ki ti ha ka jing perkhat kam maying jong iba William ngile perkhat sani ba ki khun ki ti ki lai lik balla kamut kam dan jing su i ta ka yeng ba kan yeng ndrei ka poi no ga ni ka yeng jong ikong bat habangi wat bat ni ti ni sem ba ki khun jong i baro khoi i pen song school ha ka jing long reu kan thei ka jong i bat dei halo jong ka ni ka nong rim ka bangi ngi sem ba da ka bangi ai bat kersian ni ka ni ka yeng ta ka mot ba kin la ban kiu kita ki khun ha ki jing puli ki jongki tede kata bat hadin tu kami sekawai ka jing pat kalong bala penmang mante yang ni ka yeng hadu ndreulak te ka ka ba ni penmi baik ka de naka assessment jong ka Thomas Jun kembang laong ipi menem naka jing ai ngobha jong kinong ikai simet ya ka ba ka komiti ka baningkong bala sedang kalong presiden jongi la san hajar mga san hajar bat ki dekat baro khoi ki ba pi ki to report mangi ai ki le no senyang mat kalami ke pisa hadu silap tam tang na kata ke jingno senyang ka ba simet te ho ai ni la puli to report da i treasurer jong ka Thomas Jun kadan jing luna sa silak ndrei kani ke pisa ka baduna ka central executive jongi kan sesyong perkhat bat kan sapenmi ba nginum dei ban long ki ba syakram bat ngila ban tam pen ban gini tingi ngai scam ba ha ka wei ka Thomas Jun ka ban rakhi ha wei snem ko manglaong menne
ngila ban sna sakumbaar la ni laitli ki ying ki baduk haman la ka ni ka Thomas Jun ka bangi rakhi te ka buram ka jing no bangi poi ka ni ka yeng ka malo ong ma phi ngile tristam bat pilai I ya ka jing scam jong ka ni ka yeng bat ya ki jing dan kambaro ka bangala keren mene nadu ki perda nadu ki jing tian nadu pet kabar nadu ki kiu ki pliang bat ka bakham so tenat kalong ba I presiden yong em bakin im gini ki yeng yen thiet da ki snyang bat pilai I ka sem snyang bat ki snyang ki badan hang te bakan long ka jing mi yaki tengi la pen biang bat ngila provide ru ya ka jing bam snyang ka ba ki la ban num kta yaki te nga ong sa sisen ai kublai presiden jongi bai ka mensin ka chong pi ka ba pino ma ba phila ai kito ki jing ai na du khau sini dai bat ka lalong le si ka jing kersyan na ka banta ar banai ka jing bam ka chong ki kum ka yeng maka num dan ka jing lut tingin scam lu ma bikonya belong assistant general secretary but treasurer nan but idari baru belong rekat but nya wan de ka tim man ka por ban wan pek bagani ka jaka kan long kum ni kum bakalong abangi I kini kemadan abangi itu brokai ni pha bat ni pelut ya ka pisa brokai bakan long ka ba internet te kini gide kijing ai ki ba ya ka ba pipi kwa te ka full detail ba ya dei bat ka session kum bakalong kadon ka por sibet ya ka bangan sa ai jingkren tinga ai kublai fi on behalf jong ka abstahi barok kawe ka bakan thup na do kinong kitkam ha do kit khat jong executive ha do kit khat ki ba wan na ki unit ki ba fair barok khat ban wan ban pendan buram ya kani sngi bat dengap ni sisya ya kata ka jing I ke jong kinong hikai baki pelaj ya ka por ke jong ki bandan ha kani ka por ka ba ngi ngila ban ple ya kani ka yeng dengan kublai ru ya pi bat igiwei pat para media banginget baka khubor ka ba pi pen penmi lani ka ai ka ban penmi kan long ka jing ai men sim ya kiwei bakini I kani kanuksa ka ba mangingi le fidei kita ki ban lambat ki ban ple bat banang pengkio ya gari bat ka jaj men riu ka jongi lengba jong pi ki media bat nga syukur pan bat apil ru ki media bat teng teng kan ya be kat kum ke badai om dei ban penhiar lani om dei ban pengkio ndai kan ya bakan long ka jingker khu yang hi teng ai khu blei phi bo blei ru undan rekat bat phi khu blei sibot Pidon kam nong shondur ne nong ring dur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi pun shangi ni ai wai shapi pranyo laiwei kendai hendriwei arnyo lai